Hakar Pautarik Urisau ke Social Services Center Shillong rengkat ke jingat reilang bat ke office ke District Tuberculosis Officer kila penlong nak program sam jingbam nak bentaban ai jingkershan ni kinong pang TB kibara yo ya ka jingkot jingkhia nak te ka jingpang la penlong ru ya ka awareness program ya ka bala ai jinghikai da ka Dr. Jenny Kharwanlang bakumno banyada nak ka jingpriang jo ka jingpang TB hagaju ka por kala batai baka sarkar India kala bo ka thong banrat dingkhong yakani ka jingpang hapo usnam 8,000 arkusan hakani ka sngi la danang Reverend Father Bajam Star Khongji ki staff jong ka Social Services Center ki staff jong ka State Tuberculosis East Khas Hills rengkat bat kinong pang ki bala kot lakhia na ka jingpang TB da ka jingdi tistai ki dawai da shin kumbala hikai bat batha da ki doktor ki basu mariaki ti so phang ka TB le bon philaya tep hi mo jo yu ni la tep kai ka jingpang TB nei phi osno ni ki media ni ki pio I mek sei don ki nong pang keleng mo hagi tu gisnam lengi don ki lai hajar hagi at khandai mo hagi at khong ni lanang hiar at kuwe ni lanang hiar takamot ki dawai ki trekam mo ti ki dawai le ki ba ngiyo na ka sarkar ki long free nrei dang pun ki nong pang ki bedang le private ro ti mentam dei tangi ki benong pang ki bawan tang si government ki nong pang ki balech ki private ro ngi wa le ya kando ni ahi ka jingeram ti ka TB ka dei balapal long no khnyang jingpang TB bangi ang umai ku bacterium tuberculosis mo yo tau khnyang jingpang lalap na do si haja praspa prapua the way scientist German scientist Robert Koch nrei kat banyo ka dawai ka simpor mo ki dawai empat don dawai ka tu kapor tang nakal air khuj bagi jingbam bha kamot ni penjami ginong pang TB ti kan nang ya kisnem ki scientist la nang lap ki dawai ki kala nang kampen state shushu menchua ki ti dawai khat pra banai da hadin ki scientist ki laya biang lapan shorten biang adan ki badi tang riu banai nrengi dang don menta ki badi khandai banai badi si senam siteng idan lala ki jat ki nong pang namar bangi lala ban tes hadu ban tes ki dawai rungi lala weather kani ki dawai u yarap ne emi nong pang du dawai u yarap emi nong pang ila hap kaliang ti ngilanang ya chakmat with the science no kata kani gawe ti haka perthai beroko ngidan mubasi spalak man kasnem mo ki nong pang TB bat ha India ngidan kumba aku nyaulak kamut si pawa kan na kata 1/4 mo kadai bet na India so ka burden kan khia bhai ke India ma ki nong pang TB nang much to the world hado like 4% okay nang tangi don ski drug resistant TB ngong iping lakta se ki prio whether uni dawai turai ne ame ki idan ki bangim kim trai kam shu ki dawai ki bangi I first line kam kilalang resistant ti ki turu gi contribute hado 8% si pawa hi sa ka perthai kamot ka jingpang TB ke India kadang bon bha no ti ngi de ban smau thu ya kata tin re ki TB gilong no ki TB gilong arjai awai ka TB shadem bangi ong bakta kitol bat ka TB ka bakta shaba kitol ka extra pulmonary TB mo ka pulmonary ba ka extra pulmonary ti ka ikabaya penbet ka de ka TB jong kitol mo da ubriu ujurho ti u spread you to bacteria nai lada ngilong infected lada tu urung tu khanyang ngi ula ban thau jingpang ula ban num thau jingpang kamot ba lada ngilong infected lada ngim thau jingpang kamot mentang ngi laya sadaka wei pat ka treatment ka bangi ka prevention mentang ngi lala ka India ngi dang sedang hi menakan ni ka program TPT ru ka bangi la prevent lupai ki bahayeng hasem mentang ngi las dang test kamot ngilas dang ada wai prevention begitu ki ba pangtor no ngila prevention lupa gitu ki ba pangtor kanang bakino yo TB haka lifetime jongki ti kata ka de gawe naka program ba ke India kadang sedang mentau snem ti bitip ki test ki long ki ba yo ai hagi government barokat ngi labo ki test ka karkha hamtam ki nong pang ki ba jerho ni test ka karkha mo ti kiwe ki extra pulmonary TB bade ni dan de kiwe ki test ngi hable ki FNAC ngi hable ki ultrasound makibon ki TB gland ki TB jabing ki TB shiil ki TB kpo ngi bon ki taro kita ki contribute do 40% 60% ki de ki pulmonary di namar kan ki jingpang kam kut tang ha po tuno mutandai jong tau nong pan namar ka de ki jingpang ka bayabit
te nakata kadai ka menes lane ka jingma ya ka imlang salang ya ka ri hiparo ko wai nada wai nong pang sumar ka bit sa wai une wai unang penbit biang sa wai bat nakata ka sorkar ka tip ti kena ba ladang ngim husiar ban pensange ka jingpang kan sapo te kumta kat bala lakabor nagaliang social service ni la le kumalaong doktor menena du snem arjar khadway ngampat don nang ni adang suan sien ring ngapet yang report ngayu i bakalong kumta bat na kataka baong ngin ya persiang sumar ka poi saka bentak baong ngin ya kontrol bat menta pat dengi nang kiu syu saka kendon ke bakam seneng banong ban eradicate sendan ban prat dengkong sendon ya kan ke jingpang kan sa du jat nang ni nasla partai da ke jing ya trail shit ham lang jong baro kila ai tri bat wot kila ai dawai bat wot nang tapat kinong tre hang te hapo TB hospital kilong cooperative kilong sociable Tengah ai ngo bat nga ai kublai ya kate ka hospital kabala ban penjam ya ukun jonga bat kumju ro dala ula thiam te ha po TB hospital arbanai te kaching tala chong u kanang jor namar imat kita wai ru ki klain tengah la long ana ka ap manga hi ya u te kiton ki dawai banga hap thiet na bar te don bok don u MLA jongi bala banya ram tu ai kajing ya rap tingi yo ban thiet ta ki inject yo thiet kita ki dawai pa hap thiet na bar te sakawe ru nga ai kuble ya ki doctor samte hapo TB hospital bat kum ju ru ya ki ka health center hamte hapo nang thamai for their cooperation for their helpful services kan te kawai nga kwa ban ong bang ngimdei ban discriminate ya uno nong pang TB ngimdei ban ong te pang TB to ya kyar no punta no da kamdei kumta ngidei ban encourage namar dangim encourage u dangi ipen ya u long depress no u hakachakaba unjem unum jam un perkhat ya kata ka jingpang jong u sangi hayeng hasem ro ngimdei ban discriminate ya no ya u nong pang ban ong ba ong penkiar ya u kata penkiar ya ka kata amdai ngidei ban ai ka mensim ya u nong pang ba un jam kloi ba ki dawai ro undi ba country kam hapo kamet jong u Ni sam jing bam mi ki nong pang ka social service center ka de gawai na ki NGOs ka ba la I support na du 1000 khanwai ki nong pang in the form of nutrition daka ba ti kila ai be daka ba nrei kani ka program ang si yuan kham tam ban puntip ba kala don kata ka pradhan mantri TB mukt bharat abhiyan ka bon mot ni ai ba mi ki nong pang TB daka community support ni hawat ki donors makin ai jingbam ni nong pang TB man ka banai kan baki dang di dawai and mostly ki nong pang TB jungi ki di dawai ndio banai sinem stem so ni dan kami kita ki donors ki banwan shakmat ban on ni ru ngi kwa ban adopt nong pang TB iwe kat bala any individual can do that long manu ru kila banwan mo you to like kinong pang kibayo TB kli kham simpore ki teng gi abdi sisnem teng khat phra banai arsnem itu kisong haki specialist ni phab yang namar ki dan ki neurologist manta ndai ta mangiru ba pe ki haban pe lang ki rajin khata te kalong kumta mentally lebun kinong pang kumta kilong ayu mo kilong depress baleng habdi dawai sa baleng kila jem kita ki dan be kata-kata ni haban pet bhai kinong pang TB ba ndai tangka physical health ka mental health ru ni haban aina ka bailot bicep te long tang ka sorkar ni si on free of cost nado ka diagnosis ru nado ki test ru mentang yele hi ban reimburse kinong pang kamon ni namar kawai ka bangi dang duna ka di ka bank account jong kinong pang kani kawai ka message ko akwa ban ong ba paro ki di bandan ka bank account namar balay mentam de bangi ai dakakti
Kalaya bet saka account jongki. Ndakile kita stru kita ngila ka bakila sir ngila penrung lut saka account jongki. Tina ka government rungi ai sang spaman ka benai kat baudang di dawai tibi. Yen menta bangi don kampaden naka community bangi ne support daka bam nama kat ko pisa ka shurung tang haka account jongki nitip ka bam kumno. Menta ngi kwa ban ai daka bam ngi kwa bikin wan ki brio shakmat ban adopt iwe ne arngot kinong pang tibi kat bakila ai.